Kali-kali ka Akashwani Shillong ka khubor ban puledo Elma Arwar kimat bakongsan jong ka khubor minta ka step ka pratri unai lar kilong ai junjol ka kunhun menteri jong sarkar jilla ban thiet ya ka jaka ka bahe palat khatsau akar na ka MIDFC bante ya ka jaka ya kai kingling hawa tham nadu ka khatwi tarik mentau benai kinong snayeng kila ban apply online na ka benta banyo jingbet ban snayeng kat kum ka meglia building bylaws bathmai dawa ka Hills Farmer Union na UCM ka HDC ban pinsange no ya ka rukom 8 kilo ya ki marrep batlelat ka tanat ka bapet yaw doyong banti doyong da ka jingsta sans ha ka jella megilayam hashwaban sedang ya khubor ka ni kalong ka jingkerpat ya baro ki nongsong snong jong kari be e jongi kadba kari ka tang pinkhre ban rakhi ya ka snila lut tungin ya wanlang ong tangkum ki bresimen henry kum ka we ka jai benriu ka we ka jingkhing donut ka we ka India halor ka campaign jong ka har ghar tiranga tungin pinsarong ya kalama jong kari jongi nadu menta kasmi halu khatsan terik menta ubnai da ka basi nebu ya kalama jong kari haman laki yeng batkat kum bat khamtam e haman laki donun ka e ka khampalat banya kalama ka de ka jingsngo ka pateng ka dak jong ka jinglai lu jongi ha ka de ka singlai lu tu ai ba kalama lai rong jong kari jongi kan be haman laki tunumi yeng bat kan kiu haman na ka mensim bat watlet ban shon selfie bat kalama lai rong jong kari jongi bat ban share ha ki social media yas nok tilang ha ka ne ka campaign ka jingrakhe ya ka jingetli ka jingrakhe ya kari India na ka benta ka jingtip ka ba khambnya halor ka ni phila ban pe na ka hartaringa.com ka khubor ka babnya ka kinuun menteri jong sarkar jilla kala menjur banthit ya ka jaka ka bahe apalat khatsau akar na ka MIDFC bante ya ka jaka yele kai kingling nislalom bakerpang jong ka India ka banlong ka baru ka baningkong e ha ka wa tham hari bhai da ka jingbe tingka ka balong apoi klu tingka ka ni ka jaka ka thumu ban kintiu ya ka kam jungo kai perthei bat ban pingkhlan ya ki sports infrastructure ha ka jilla laban ku doru ba ka wa ka balatip han na ka benta ka jile kai ling bat kayak kaladon ka benta ka bakraw ha ka jinglo khur santli kita kama ha ka national games baladem ha ka waipat karai ka bayadei ba ka kam jingo kai perthei ka kanhun menteri ka la penjalan ya ka jing aiwa ya ka polo orchid bat ka jiwa resort hasora da ka bapin kala ya ki kindon ban pintikna ya ka jingmi ka baman ka por sha ka jella nalor kata ka ni ka kanhun menteri ka la munjuru ya ka policy ka bathmai ban pinde ya ka jing aiwa ka li bat bai shimet na ka benda ki nong jingo kai perthei ka ni ka policy ka la batha ban penung ka teng ya baro ki nong nya kali bat ba ai wai kali hakat na transport da ka bawan ra ya ka an man pin bha ya ka jing shingan ka jing pet binya bat ka jing khle na kalyang menteri rang ba ka jela ukonat ka kesang ma ulaong ba kani ka sinjam ka penbet ya ka jing duna ka balas lamba ha ka ba kinong jingo ka pathe ki simwa ya ki kali na ki jaka bom sima pelung ka teng ka babu jingma bat ka jing shingan kani ka kendon ka thumu ban pin bha ya ka jing shakri bat ban pin tikna ya ka jing shakri ka ba kham shingan ha ka kam jungo kai puthei tung ni sngap ya ka jing kran jong menteri rang ba ka jella halor ka ni ka binda we had a cabinet meeting today and we had 21 items to be discussed. Items were finally taken up and approved. The first two was policy and a legal framework for motorcycles and vehicles to be rented out to tourists and to people. As you're aware that many tourists come to our state and they rent vehicles from the private individuals
Nadu ka khatway tarik mentau benai ki nong snong jong gejala ki laban apply online na ka benta ki jing bet banchinayeng kat kum ka megla building bylaws batmai ki kendon bala pentmai bala menjor ka kenhun menteri ki wenno ya ka jing don kampan apply de ki kot kisla bat penduna ya ka jing pen slam bat yon jing jor na ka benda ki yeng ki baret hadu armala ki nong shna ba ki engineer menta ki la ban soihi daladi ya ki plan bat ka jing pe ka la ban sang no amador bala la umdon jing persya hapo lai kusi ya ka jing bet la minjor hi daladi na ka benda ki jing pe ki ba kham he khandiat on sale ya ka jing pe binya ka ba lai lo chwa ban ai jing minjor ya ka ne ka rukom trekam ka bathmai la shna khlang ban pensuk ban pen stat ya ki brio banyo ya ka jing bet ban te yeng ka ne ka dei ka akashwani shillong ka balam shupi ya ka khubor ka Telecom Regulatory Authority of India ni katrai kala maha mi ki padba halor ka jingki jung ki kam thok haki cyber ba ki kam thok pisa ki ba kunthop ya ka jingle thok kum ki he jong katrai kini ki nong le thok ki kino lamle re ki blue shimen ba ki pen ken ya ka Telecom na ka pisa tingka bun sin limba kita ki jing khot ki bangi khot ki digital arrest ka bolong ka ba thong katrai kala pensyai ba kam ju phone ya ki consumer shopang ka jing pen sange ya ki mobile number limba ki phone call ni ki text ni na ki message bat kam ju ai bor ru ya ki nu ki brio ban le kum tam katrai kala banjur ru ba ki he jong ka kim ju pelong ya ka jing toket ne lung jing sil limba ki calls ni ki messaging app ni na ki video platform kunta katrai kala kentu ya ki nong snong ba ki long ki bahusiar bat omngop hakum ki ni ki buthong ka Hills Farmer Union ne ke HFU kalaya kendo yo CM ka KCDC uba sembolang renja bandawa ban pensenge no ya ka rukom ot kilo ka balong ka jing hardor bean ya ka jing khya jong ki marem na ka liang president ke HPU uba komanda syam liang ulapen pau ya ka jing sngodio hadin balwai ka jing kendo da ka baong ba ka ne ka kam ka dangsa klemla ban pendet namar ka jing keno hapadeng ka sarkar jilla bat ka KCDC uni president ke HFU ulapen ru ya ka rukom ot khajanga ka bakhlam akor ka bakhta wat ya ki marrep ki babha da ka bakhon ya ka kum ka jing penukam bakla bat ka bakhlam akor shu uba sang piang ula kentu ya baro atli ki bor badai pet bakin sange no ban pelong politik ya ka ni kaman da ka banjur bakani ka bu jingma ya ka jing im jong ki nongrep bat ula kentu ru badai ban pembet no mar lor ya ka ni ka kam katanat ka bapet ya udoyong limba ki sinjam balasim kalapielat ban sedang ya ka jingti udoyong da ka jing start science ha ka jilla megelayam kani ka dei ka dak jong ka sinjam ka bakongsan ha ka bawanra ya ki rokom ti udoyong ki bala pendek renti bat ki bala ban penne pensa ya ka maryang ha ka than syatei lamingi namar kini ki sinjam atli ki thoppa doyong hajala megilam kila sedang bentuming doyong hadin belayo ya ka jing jor ka badon kam kini ki thop jong ki par doyong ki bala trei kam kilong ka saring kham e coal block ka badon ha east gentil district bat ka pendeng shalang coal block ka badon ha west council district kani ka sinjam ka pen i ya ka jingkut jingmut jong ka tanan ban kintiu ya ka rukom ti marpo khando ka balong kat kum ka an ka basingan bat ka bayadei bat ka sayan ka banang pen kintiu ya ka jingno senyang jong ka than chati lamingi siya ka jing pembiang ya ka boarding hakarin katangat ka khimi lenti ya ka jing trailang jong boro sarkar jala ha ka ban kinti ya ka jing ting doyong jang ka jing start science ba ban pendek ya ka jing shalan doyong ha ka lem ka than kini ka jing trailang kimdan ka benta ka bongsan ha ka ba pentik na ya ka jing pembiang ya ka boarding ba ban kinti ya ka roi ka par ba ka jing plelat ya ka kayo ya ka kot jala jong ka than syatei lamingi Umentri rang ba ka jela ukon rat sang mahin kesni ula ong ba ka sarkar jela kala pelat sispa arpo keluar tinggal syaka Garo Hills Autonomous District Council ne GHEDC kum ka bha bapura jongka na ka khajana jongka royalty claim dan kono ka jingsiu ka banang sateng ukon rat sang ma ula pensyai ba ka benta jongka jela ka long tang ha ka baya sam ya khajana om ha ka tulop jongki nong trei uni umentri rang ba ka jela ula thuru ba 40% na ki tulop lapun khut ha ka por badang sensyar ke NPP bat ke jingsiu ba sateng kilong shwa jongka ukon rat keno ru ya ke jing sensyar ba menchuan balai lam dak sing kongres na ka benda ka jing thung kambian ba ka jing penyai bakla da ka bakdo ba ka jing
jingthum la le klem ki kindon trekam shosho uni unitri rang ba ka jala ulai thuru ba ke isi ka bamenda ka balaya lam da ke NPP ka pentrekam ya ke jingpun kala ban penukam ya ke pisa bala menjur da ka jala na ka benta ka tulop jong ki nong tre ukonat sangma ula pentikanaru ba ke jing pesang kidang ya syakmat bentung khut ya ke jing sakut tulop jong boro ki nong tre ka GHADC katu ka khubor ka lakot ka bawan chapi na ka studio jong ka Akashwani Shillong bat sakin dia porn se so bat ka Akashwani Delhi na ka benda ka khubor khatin Hindi bat bot pat sai khubor ha ka khatin phareng kani ka dei ka Akashwani Shillong